Kalong ke jingjia ka basngau ngiu sat haba ubriu balayap ulik khenrup ya ka khowa jong unong lumit yap bat ka tei ke dei ke jingjia ka balajia na ka jingkela jong karel ha Odisha. Urobin na ya ubadei ubala kenyap na ka jingkela jong karel ha ka ne ka sni thoding baladap balabu ya ka medyap jong u ha ka wei ka skul ha balasor jong ka Odisha. Haba kinong lumit yap kelale irung syakate ka skul banyau ya ki medyap. Ndrei Robin ulah khenrup trai na ka khowa jong wei na kinong nyau medyap bat markum ta ulah la da ka baong bangam pat syam layap setia sobha ai yanga laong urobin ubadon lai pusan snem karta katiga sur na urobin kala penki nyuri ya ki beriu ki badon ha katiga kamera ndrei haba kila pej bha ki i ba udang im bat kumta kila lei ra u marmar sha hospital. Urobin naya udei ubana kasinong charne khali jongganon 24 Parganas ha West Bengal bat ki kijat jongu bro arteli laong bakilat kut Henry syam layap setia katanat rel menta kasi kal ajing ken ba barok ki bayap kilong arspa nyopu prangut hadien baki don ki balayap shu sakumba laingut hakijaka sumat Shwa kani ke jingjia urobin naya harangkat bat nyongut ki weipat kilami nasionong na ke jingtmu balik bala sha Andhra Pradesh bat kilalet da kate ka Coromandel Express.